ka 12 ton. UDP leader and Nongpoh MLA Mayralborn Syiem today felicitated nine students for their outstanding performance in the 2024 HSSLC examinations. In a program held at Friendly Academy High Secondary School, Umperdong, Syiem acknowledged the challenges faced by smaller schools with limited resources but commended the institution for its resilience and dedication to excellence. He also announced a work order of rupees 2 lakhs for construction extension of classrooms under the SRWP scheme for 2023-2024. Ngi sngewthuh ïa ka jingïalynti jong phi ha ka por ba la seng nyngkong naduh ka 8 tarik u March 2024, kam long kaba suk ka jingeh ha ka jingïaid lynti ban pynbiang ïa ki kamra klas, ïa ki khynnah, ban pynbiang ïa ka tulop ïa ki nonghikai, kam dei kaba suk. Hynrei ngi sngewsarong pat ban sngewthuh duh mynta khlem da don kano kano ka jingkyrshan kaba biang na ka liang jong ka sorkar, ne na ka liang ka jong phi, phi lah ban pynïeng ïa kane ka skul haduh ka higher secondary.